Narum payu nioskum ka chananam daki padba ka bril nyotar. Katkum gi khubor lo ong bah kani kasin Menteri Ketenat Yarari jong ka United States of America Pete Hegseth ula pediang ya kaling suin Boeing 747 kabla ais ngom ha na Qatar na kabentau Presiden Donald Trump ban pendan kam kum ka Air Force One Sean Parnell ubalong unong aiktin jong ka Pentagon ula ong bah Ketenat Yarari kan pentiknai kilat jingena kibabiang halor kate kaling suin ban penlong yaka kabasngan ban pendan kam dau presiden jongkari utrom uloong bakate ke jing ai sngoba ka baula yo pediang haka jing le jurib jong u barang shen sha Middle East kum kalat ban penduna khajna naba uloong ru baleki spai jongi bat kin nong siu khajna jongi kin sha pen bor ban siu daki $1 million haba kila ban yo klem jing siu Henry ki weipat kila pen pau ya ka jing song kya bakate ka ling sun kan dei ka jing pen khen ya ka riti sensha jongkari ka bakhang ya ki jing ai sngau han na bari kila ka dawru ya ka jing dan kam ban pen thmai ka ling sun ban pen biang ya ki jing dan kam ha ka liang ka jing pahara ka ba an ha ban pen rut khambon ka pisa bat ka ban kham shimporu